klem nyoshi yang kemat kabadon hakal kejingkit kle namar ngi mau hakapor jong kon Israel agapor bau skim ulendet yogle ule persya ikukum jongle kai ka baca ka jat pen Israel kapoi hadu put pandakat alian poi hadu put bahari la jong ki kalalong kimrau ni kum kinong dalam jong parti yong ada dang don kanu ka bapilabat ai jingmut dose ai ke jingmut ka khambha bane kata ka sinsal khada ka balait na ka bamsa ka sinsal khada ka bam nyoshi yang khamat ka sinsal khada ka badon haka ka jingkat kle na ka banta ka lawe jong ki khon jiti ai hani ka bakunta ngin pediang demre bapin sukan tho o baki kren ektin joglei ikren nama ber I kadon kam nongrem ka bos khamanta habang ile ya ka bakum kata hatong in kentat se ladang ai pi kai ki ka bha mo hatu kentat mo ame ti Bah Ardent ins ai iwe nuksa syapang ka sang badam ayu re ayu hatu sang mo ke pai pa ni wan hang ne amdai tang pemuyong ka voice of people party kami amdai ka party ka banya khon tang election ladai bai khon ni election na Pinum tip ha syapang ka voice of the people party nei balai bau pai pa kat sabangi pelong ke jingelang uwan nama ulai I hakin kisnam madu pami ka voice of the people party ulai I yak ka bagaw ginongelam jong ka party apo ka jingelam jong ni ramba ni la persan banle ni persan pan penbek ya ka bakendrian pan ha ya ka basneu pan thei pat ya ka bla jot ka bla pra akan ikari ka balong ka ri ka jong apa jongki ka bau ulai ula kerku nei snosi bat isan sapan pe haga bakum kata kari ni ka bau ulai ula kerku sikate ngela dei ban long ki babet babyan in I ya ka jingkiu haga puli puthi haga kot ka khya haga rap karyang haga hai pateng haki kamba pher ngela dei ban pian ban nadong sadong re kat nang ya kisi nginang hyar engim terang bagi ang notken ya kaban le kom ta ku ki pai ba ngilami kumni sakmat banyak kon persa ya kan ikat jing ya kan ikat bor juga jingdong kabla sensa kabla tap kani kum tol o bodom ni kwa ban wen yo ku kumuta datang ban wen ya ka kumuta ni don kam ken bo we mo ka we ka munsim ka kodor hagani ka ri ka ieit ka jongi ngin shim yal ka jong ka jing ka kle namar bon nong shon hi ngasam pin lit ri mo wan nong shon hi kong dewi pin ri sing thia skrum ting thia nangai pin mi long ka kolong dep chuto ngantur la de ban yap ngan yap namar dar jongno ban ya da ya ka yul ka sam ngilam mi kumne shakmat bani kentu yu phai baru ban mi ke namar kan ka thma kalong ka thma amdei tang jing Bah Ardent ne jong ka voice of the people party ne ka thma jong ka chat pen riu persya ya kita ke bla le bor jeng ayepi agini ki san po art ki wasnam de bat la do pai ba ummi abo nong shur lo wanti haki ki sam jopi ka jing duk kawan haki ki sam jopi ka bam sap ni I pelen ka bal rung haki ka pam yi ki jongi ka koi ka khya ka buduna ka jing duk ka jing mo ki bapon ki bangim la banjer ka teng atum dei ban yang ban le persya ngat nga khot ni ka por ayo where pi to mina yen pat ni thai pat rengkat pakat ka jat mun ka bat tip play in phai show play ngin duai pat nam artatin o play uba kom ki ngilam jang ka party is moto shai kadar bautau play uba gi bu ya ka jing shanya uba ngi don ha u gi ta ka jinkerman ka scam naga benta ka party naga benta ka jat mun reu ulam o play uba bat u amdon ka bangla pat rengkat pat utau play uba nya aswa jangi bat u pai ba uba hadin pangila pensha yikit genong rem uba ngida khmi lenti uban padiang ya kane ka jing terwa ka jongi ki long as luat banong ki long ki bashisha ki long ki bakodor kata ka politics ka bakoi ka politics ka bas dong ka sandal ka jongle lado pai pa updiang patu ai ka jing kersan ngim artatin bangini I balak kentiu pat ya kani ka ri ka jaj penreu jongi balak khlepat ya kani ka ri ba ka jaj penreu jongi sakit sakit nam pat ki gerdan bat ka purom ka bangite pan pat nang ne sakmat ki arpau ki lai pau sapos nam ke tang ki ne ki kentin
Koble siajar ngo kogi pai pa bai. Koble sibun ya ke por ka pi ai. Ya ka ban snap ya kini kinong rem kijongi. Oble un ker khu ya pi. Kublai Shibun